ne kalong ka Jingpyntip Naka Balang Blei Mekhlia Badasam Pomdkhar ha ka be dei bat ka jingseng nong tre jong ka Balang Blei Mekhlia Badasam kaban sedang naduk kan reu terik haduk ka pra terik ubnai Desember sunem arajar ar pusau ha ka Balang Blei Mekhlia Badasam Pomdkhar kabadon hapo ka district Relengam ha ka circle mau tengkot kalenti nasional haduk Pomdkhar kadei ka national highway ka jingjengai kadon kumba shispa lai popra kilometer AA nasional haduk Pomdkhar kane gede jimpta kibami nasional kin yaj be na ka surok Shalong nongstone haduk riangdo Shua ban rung hayau riangdo kadon kawei kalat ha 0 point Don Bosco nangta rung syapang kadiang bat kane kasurok ba national highway kayat na pedeng snong Pomdkhar Shua ban poi hajaka jingeseng kadon kabanar jong ka jingeseng nong tre kumta sapej bha khamtam ki bapoi ningkong bat khamtam ha kapor menmet ki parabange ki bawan de ki kali passenger naslong kinyaj da ki kali haduk yau riangdo kata ki bos sumo ki tourist taxi bat kine kilong ki Jingpyntip harum to taxi light spa san pomarway sumo light spa nata ki bawanda ka bos ar spa san po na yau riangdo shadu Pomdkhar ki donru ki lokal taxi bat kabai kali passenger na yeuriang do hadu Pomdkhar kalong sanpo tengka marwe bat ki ba recep dakine ki lokal taxi kanlong arspa sanpo to tangkine ki Jingpyntip baton kam nangta laradon kino ki bashem jing snow bhasa phun shakine ki number harum khandai lai nriu sau pra khandai san lai nangta sawe number pra lai nyeu lai pra sawe khandai pra tangkine ki Jingpyntip kublai sibun ublen ka khoya phi baro ki bawan shakine ki jeseng